Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Sngi kiba taïew ba la dep, na ka liang jong ka HYC Sohiong Circle, ki la wan ban ïakynduh ïa nga ban ai ïa ka jingthoh lyngba ka jinglap RTI kaba ïadei halor ka tang jait. Hooid, nga ai khublei ïa kine ki samla ba ki long kiba peit ngor, mo, kiba long husiar na ka bynta kane ka kam. Hynrei ngam shym poi pyrkhat pat ba na ka liang ka jong ki hadien ba ki la ïakynduh ïa nga, namar nga la dep ong ïa ki ba kane ka kam ngan peit, ngan bishar, ngan enquiry, bad ynda la lap ïa ki jingshisha baroh ngin sa ïakynduh biang. Hynrei kata ka kam kam pat dep, la leit noh sha ki, phi ki lad pathai khubor, ban kumba ki la ai kumtu ka statement. Bad ka la wanrah kaei kaei lehse kaba lah ban ktah mationg, mo, ïano re ïano, kumba ki la jer kyrteng hangtu ïa ki CEM, ba kumjuh ruh ïa kita ki riewdonburom kiba la paw ha ka jingkren ka jong ki. Te na ka liang ka jong nga kum u CEM ba mynta, nga dap da ka jingsngewkhia ïa kaei kaba la jia, bad nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi, lyngba jong phi, sha ki paidbah jong ka jaitbynriew hi baroh kawei, ba naduh ba ngi la ïoh ïa kane ka Act kaba ngi ong ka Khasi Social Lineage Act, ba ka don kane ka tang jait. Bad lyngba kane ka Act ka kren shai ba ka tang jait kan long beit tang ïa ki khun jong kawei pat ka jaitbynriew kaba long ka kmie, ka bym dei ka Khasi, bad u kpa um dei hi u Khasi. Ym lah ban tang lada ka kmie ka dei ka khlad jait, lada u kpa ruh u dei u khlad jait, lano lano ïa kata ym lah ban tang. Te halor ka jingpyntip jong kine ki samla haba ïadei bad kine ki san jait, san tylli ki jait, kumba ka la paw lyngba ka RTI kaba ki la lap, ka long ba u kpa ruh u dei u khlad jait, kmie ruh ka dei khlad jait. Te hynrei nga shu kwah ban pynshai ïa phi ba hadien ba ngi la peit bha pat ïa ki kot ki sla, ïa ki application baroh, ngi lap ba baroh kine ki jait kiba la tang, u kpa u dei u hi u Khasi. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka jait Kharliew, kaba ka kmie ka dei ka Adivasi, mo, Adivasi. Hynrei u kpa pat u dei u Lio Pathaw. Ha ka jait Khardoh kaba la tang, ta ka jait Khardoh kaba la tang, u kpa u dei u Phelstar Lyngdoh. Ha ka jait Kharheli kaba la tang, kata ka jait Kharheli, u kpa u dei u Helios Kharkongor. Ha ka jait Kharlongap, ta ka dei ka jait kaba la tang, u kpa u dei u jait Mylliemngap, Walambor Mylliemngap. Bad ha ka jait Kharwilbon, u kpa u dei u jait Marwein. Te na kiei kiba ngi la tih, ngi la lap,